Tet pung ba ar. Paralok baroh, khamtam te ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat bha ban leit sha ka jingïakob khwai dohkha bapher bapher. Te khamtam te ki paralok rawan kiba don sha ka thaiñ Nongstoiñ, West Khasi Hills District, sngewbha sngap bha ïa kane ka notice khwai dohkha kaba hit bha hapoh Umiep Mawkohrap hajan Nongstoiñ. Kane ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba biang bha na bynta jong phi ki paralok rawan ban leit ïashim bynta namar ba ka bai rung ka long tang 2000 tyngka. Hynrei phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong haduh 5 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai 1,50,000. Te nalor kine ki prize kiba heh, shaneng ki don ruh kaba saw haduh kaba 15 phin ïoh 1 lak 1 lak tyngka. Hynrei shuwa ban peit ïa ka video theh dohkha da ki nongpynïaid mynta ka sngi, sngap bha shuwa ïa kane ka notice ba ngan pule sha phi ki dohkha kiba hit bha ba phin sa ïohi shibit da la theh ki nongpynïaid. Ban da la pyni ïa phi, te sa peit haduh da kut ïa kane ka video khnang ba phin ïohi ïa ka rukom theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung ha Umiep Mawkohrap. Te ka jingïakob khwai dohkha ba yn pynïaid i Bah B Nongsiej, W Marngar, bad Bah Kynjai Thongni, bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Umiep Mawkohrap, Nongstoiñ. Yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Ka tarik ka dei ha ka 14 tarik bnai ba 9, 2024. Ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long tang 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ka prize kaba nyngkong phin ïoh haduh 5 lak, kaba ar 2 lak, kaba lai 1,50,000. Kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba hynñiew 1 lak, kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 1 lak, kaba 11 1 lak, kaba 12 1 lak, kaba 13 1 lak, kaba 14 1 lak, bad kaba 15 1 lak. Ka mut kaba saw haduh kaba 15 phin ïoh 1 lak 1 lak tyngka. Kaba khathynriew 30,000, kaba khathynñiew 10,000. Bad ka don ruh consolation prize haduh 20 tylli mar 5000 tyngka. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ïa phi ki paralok rawan namar ki prize ki long kiba heh bha. Ïa ha kaba ïadei bad kane ka jingïakob dohkha hapoh Umiep Mawkohrap. Te ha kata ka sngi don ruh ka lucky draw, ka lucky draw ha kaba kaba nyngkong phin ïoh da ka Alto K10 barim lane ka pisa 1 lak tyngka. Kaba ar 50,000, kaba lai 20,000, bad kaba saw 10,000. Ka dor tiket lucky draw ka long tang 150 tyngka shi tiket, lada phi thied saw tylli phin ïoh 500 tyngka. Yn pynlehkai ïa kane ka lucky draw ha ka por 2 baje janmiet. Mut 500 tyngka phin ïoh haduh saw tylli ki tiket, lada phi thied kawei phin ïoh tang 150 tyngka. Te yn shah ban buh jaka da u Siej ne Rynwiang ha ka por 12 baje mynsngi ha ka 13 tarik bnai ba 9, 2024. Yn ai por 1 kynta ban weng ïa ki dieng ki siej. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 12 kwintal ha ka 5 tarik bnai ba 9, 2024 por mynstep, yn don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Te namar kane ka jingtheh dohkha, te sa peit ïa kane ka video haduh da kut ba ngan sa pyni ha phi. Te lada kito ki paralok rawan kibym pat tip ïa kane ka jaka hapoh Umiep, te sa phone na kine ki number 7005816374, lane 8793201113, lane 9378051402. Te kito ki paralok kiba ithuh ïa i Bah Kynjai lane i Bah D Thongni bad kiwei Bah W Marngar sa phone ha ki, kin sa batai bha ïa ka jaka kaba phin sa wan na ka bynta kane ka jingïakob khwai dohkha hapoh Umiep Mawkohrap. Ka jingïakob khwai dohkha kaba hit shisha haduh katta katta ha kane ka 15 tarik hapoh Umiep namar ba 2000 tyngka hynrei phin ïoh haduh 15 tylli ki lak. Ka mut tang ki 1 lak ruh ki don haduh 12 tylli. Te katno lei ba phin sa ïoh ïa kane ka 5 lak, katno ka jingmyntoi ïa phi ki paralok rawan kiba wan ha kata ka sngi. Te tang kane, khublei shibun, ngin ïa peit noh ïa ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung ha Umiep Mawkohrap, West Khasi Hills District, hajan Nongstoiñ. Tarik bnai ba 9 ki la poi kine ki dohkha haduh lai tylli ki pick up na ka bynta ban theh hangne ha pung Umiep. Te ka jingkhwai pat kane la 14 tarik bnai ba 9 snem 24. Te ki prize ha kata ka sngi ka dei ba nyngkong ka dei haduh 5 lak, ba ar 3 lak, ba lai 1,50,000, ka bad kaba saw haduh ba 15 kan dei 1 lak 1 lak, ba khathynriew 30,000, ba khathynñiew 10,000, bad kin don consolation haduh 20 tylli ha ka dor 5000 marwei. Ka dor tiket ha kata ka sngi ka dei tang 2000 shi tiket. Ngi khot ngi wer ïa ki paralok rawan sngewbha sa wan ba sngewtynnat ïa kane ka pung Umiep Mawkohrap hangne thaiñ West. Te ha kata ka sngi ngin phah khwai haduh saw tylli ki pung, Bad ki pung ruh ki long kiba itynnad bha ha kane ka jaka bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ai ki prize kiba kham heh bha ha kane ka pung kaba bun bha ki khakhar. Te ha kato ka sngi ngin shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha ba mih na kine ki pung. 13. Ha ka pung kjat pung ba saw. Pung ba saw mo. Pung ba saw. To. Ka prize peit. To, biang. 20. To, oh, juman. Hangne hajan office mo peit. Te ïa ni hajan office. Te la te ni jan. Kawang kawang chlu chlu leng tuat. Na bala da bala tuat. Ji khai ne lo exercise ba hai tu te. 2 kilo. Kong mo ka prize kano tylli to? Santa to. Santa ni pung kong jan office peit. To blem to. To kiba 2 kilo tam. Wei. Nai. Saw. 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 Ish. Hun, dohkha sha. Ha pung kjat mo ne. Pung ba kjat. Dohkha ruh ba itynnad bha. Tang ba ki kilo tam sa jrong. 2 kilo shapoh. Pung ruh itynnad bha sa wan mo, ka sot rit. Prize mo ha ka pung kaba ar. Te 6 piece ne 6 tylli. Ki don kumba 2 kilo tam kawei kawei. Te peit mo. Ha ka pung kaba ar. To blem. To blem la blem. Ha. One, two, two. Ong abu ap tau. Two, three, ong ap. Three. Three. Four. Four. Four, oi. Five. To, six. Six mo. 20. Pung kano? Tadi. Pung ba ar. Ni pung ba ar sa la banai sa round. Stop. Stop, stop, thado, thado, thado. Dohkha kbah bha ma. Chat pung ba ar. Ha pung kaba ar mo ne peit. Kalau ki dohkha ba itynnad bha ha pung kaba ar, pung ba kham rit. Pung ba rit, pung ba ar tang ba dohkha ba bun ha. Peit pung ba ar. To kawang wei. Te ngi theh ki dohkha mynta ka step hangne ha Pung Umiap ha khmat ki paralok rawan kiba bun bha ba wan sakhi ha kane ka jaka. Te sa ïa wan paralok wan ban khwai ha kane ka Pung Umiap, pung ba don haduh saw tylli. Te ka jaka ruh kaba best, ki prize ruh kiba itynnad, dor tiket ruh kaba kham rit. Te lai pick up ngi la theh kine ki dohkha ha kane ka pung. Sngewbha sa wan mo paralok rawan.